Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki bahaïing hasem, ki bor pynïaid shnong bad ka seng longkmie jong ka shnong Umsamlem, mynta ka sngi ka 17 tarik u Jylliew 2020, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka jingsngewdiaw kaba khraw haduh katta katta, ha kaba ki la kynnoh ba ka sorkar bad ruh ki bor pynïaid jong ka H Gordon Roberts Hospital, Shillong, ki la pynjah burom da kaba pynbna ba u para na ka shnong Umsamlem kaba don ha Ri Bhoi District u la ngat ha ka jingpang coronavirus. Hynrei tang hadien katto katne sngi pat, ka sorkar jylla ka la pynbna biang ba une u para um shym la ïoh satia ïa kane ka jingpang. Kane ka jingjia ka la pynkhie bitar haduh katta katta ïa ki bahaïing hasem bad ïa ki khun ki kti jong une u para. Ha ka 16 tarik u Jylliew 2020, na ka liang jong u Director ka Health Services MI, u Dr. Aman War, u la pynshai paidbah ba une u para um shym la ngat satia ha kane ka jingpang, hynrei u la kam ba ka dei tang ka jingbakla jong ka machine. Na ka liang jong ka Batesi TV, ha ka jingïakynduh bad ki bahaïing hasem jong une u para ba la shah kynnoh ba u la ngat ha ka jingpang coronavirus, bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam shnong, bad ruh na ka liang jong ki nongïalam ka seng longkmie, da kawei ka sur ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba pynnoh mynsiem bha ba kane ka jingleh jong ki bor pynïaid jong ka H Gordon Roberts Hospital Shillong bad ka sorkar jylla ka la pynjah burom ïa ka ïing ka sem jong une u para, ïa baroh ki bahaïing hasem jong u, bad ruh ïa ka shnong Umsamlem bad ïa ka Ri Bhoi District hi baroh kawei. Nga sngew lyngngoh mo namar ba ngi ha ïing baroh khoit ngim ïa don re kata ka jingpang kumba ong te i Doktor Robert. Hynrei nga lyngngoh namar ba i pa ngi ong naduh mynshuwa te i la don ne ka jingpang. Te naduh la 3 snem 4 snem mynta te i la don beit kane ka jingpang. Te i shait dap sha dem, i shait don tu ka sa hiaw ruh i shait don. Te nga lyngngoh kein mynta ba mar syn poi te hapoh Robert tu ka sngi ba leit buh ngi. Namar i pa ngi tang ba pang bniat la shi bnai mynta i la kynjut ka bniat, te la leit shim dawai. La leit shim dawai tu la kham ïarap. La arsien arsien la leit shim dawai tu itu la ïarap. Te hadien na tu pat de i la sdang i pynhiar. Te i da pynhiar kpoh de shim dawai na Doktor Wahlang ha ki hapoh Sweet de. Shim dawai na Doktor Wahlang tu i la jem. Te i da la jem te na tu pat de i pa ngi i la kham long i la kham khlaiñ te na ta jingpang pynhiar i la lah ban bam i la lah ban ïu te. Te hadien na tu pat de i pa ngi ha dei ha ka sngi Thohdieng ba bud, dei sngi Thohdieng ba bud pat de i la sdang ud biang te i ong ba nga suh ka krung namar doktor poh shna mynshuwa dang bam dawai beit na tu doktor poh shna i ong te i ong ba na krung ruh i don umjaboh. Te bad ki khlai ruh ki tlot te. Te nga ong ai doktor, nga ong ngan leh kumno doktor. Te doktor u ong lada kam duna re te, lada kam duna ne ka um te ngin sa u ong hap tan. Te hadien pat de tu doktor la ai dawai ai ïu te u ong ïa leh ban dih beit da ka um syaid tu, ïa leh pynjur pyndih beit da ka um. Te la dih beit da ka um ong tu da leh shim dawai biang sa shisien pat de ong ba la kham duna. Te ong ba la kham duna te tu i pa ngi ruh la khlaiñ. Te leh shim dawai last dei ha bnai May ne bnai April ne jong 2019. Te i ong ngan nga la thait mynta ban dih dawai. Te i ong sangeh shuwa namar mynta nga la sngewkhlaiñ. Te i la khlaiñ ruh i la ïaid i la ïeng beit tu. Te Thohdieng ba bud pat de i la, i ong ba nga long dap sha dem tu te. Long dap sha dem te i ong ba nga sngewthait te ka sha dem. Te nga ong nga ni dei shim dawai kumno mo na Bethany u mar pat pli tu. Te hadien pat de na tu sngi Saitjaiñ mynmiet pat de i kham ïoh thiah shuh re ba shi miet i la suh beit ta ka krung. Te da la suh beit ka krung ta te ngi shi blei mynstep, shi blei mynstep ngi la leit shim dawai na Doktor Marbaniang na thi na Nongpoh, na thi na Civil Hospital Nongpoh. La leit shim dawai, te la leit shim dawai te Doktor Marbaniang te u ong ba u klong snam ruh u don jingthut. Te bad ka sha dem ruh ka dap ha. Te phi da buh hangne khamtam ine i ma i la tlot kumne. Te da buh hangne te ngi don tang ka drip. Ka dawai ban ïada te ym don, ong don tang ka drip. Te ong lada phi kwah ban pynthiah ruh pynthiah, ngin ai tang ka drip namar ba la tlot palat namar ka BP ruh ka la low. Te la leit ap kine tu, ngi ap shipang, te hadien pat de wan, da la wan security, te nga ong nga ni ban pynshong sah hangne i pa ngi da long, la nang tlot, nang tlot te long Ngin rah noh sha u nong, ong rah noh sha Nazareth Hospital. Ha jingmut nga la mut ban leit rah beit sha Nazareth. Tang ba nga da peit ïa ta i pa ngi pat de. La tlot palat phi, im la ïaid, im la ayu shuh ra. Phi rah noh sha Rabat Hospital? Oh, leit rah noh hatu namar ong kham jam te. Leit rah noh hatu. Da leit rah hatu, mar shu poi tu, ki la ïa test direct da corona tharai. Te ngi kum ngi ba bit te tip shano ki test corona ne ki test tu jingpang ne, te tu doktor ka la kylli detail sut ïa nga baroh khoit te nga la ïathuh. Ba ong ba ine i pa ngi la don jingpang barim kumta kumta te nga la dep ïathuh lut. Te da la dep ïathuh lut te hadien pat de la buh i pa ngi ong hap thiah hata ka jingthiah la buh kyrpang hata ka hapoh isolation. Te ngi pat de ba ki la ong kumta te ngi hun beit mo katba ki sumar ki doktor. Te kum lashai pat de la ki ai khubor tu hynmen ba ap i pa ngi ong ba i pa ngi i don ka jingpang pneumonia. Te bad ki khlai ruh ki tlot ban ring mynsiem. Te kum lashai pat de la ïathuh ong ba, phone te doktor ïa nga i ong ba i pa phi ïakynduh ïano, i leit shano, i wan shano, ki la kylli lut. Tang nga la batai nga ong peit i pa ngi te i ba la i la tymmen te im lah shuh ruh leit shano shano ruh. I khie mynstep shu pynshet ja ine ki khun ksiew ha ïing. Te dep na tu i da lynga ban shong ha ïing, u la ïaid tang mane hatei halat hi, hynrei im lah ïaid shuh ruh shano shano ruh. Te hadien pat de i ong ba i pa phi i ïoh jingpang ba thymmai. Nga la nga ong jingpang ïoh ta jingpang thymmai. Ong nga ïoh corona, u ong ho. Tang ong nga la nga mo hano ka style i pa ngi i ïoh ta jingpang corona. Haba im ju leit shano shano, i don beit tang ha ïing. Te hadien pat de na tu la wan test la wan ïa ngi te la ong ba negative lut ngi baroh khoit kiba don ha ïing. Namar ki khun nga ki don utei bad don wei ba kham heh utei. Thiah lang te bad pa ïeit tu ka sngi sa leit buh state nong thiah lang. Te ka da dei sha ba dei kata te ki khun nga kim la ïoh ra, tam ki dang khynnah. Na ka liang nga te nga sngew ngi la sngew lehraiñ phi namar ba ki la pynbna khubor lamler te. Ngi ruh ngim shah re, shu buh lada i pa ngi mynta in mih na te hospital. Ngi te na ka liang ngi te ngi ong ngim siew re ka jinglut jinglah lada ki phah siew. Jinglut jingsep jong ngi baroh. Namar katne pyrkhat naduh ka shnong ka thaw naduh ki kum ngi lei ba mlien leit shim dawai leit shim ïu ïa ki khun man ka taïew man ka sngi shu ong noh ha kine ki por ong dei por ba pang bha. Te shu buh ngin leit shim dawai tang shu ong ba dei ong samlem atip kin ïa kiar lut hi ki briew namar ki ïa ting. Te na ka liang jong nga te kita hi ba nga ong namar ba ka Robert Hospital hi kan kit khih kan shim khia ïa kane. Na ka liang jong ngi de ngi dap dang sngewsih, ngi dap dang sngewdiaw namar ba ong noh kumba ka ngi na ka liang ka ïing jong ngi, ngim shym mut, ngim shym poi pyrkhat ba ka long kumta ka jingpang. Hynrei ha ka jingleit thot dawai jong ngi, ka jingsnai ka jingshitom ka jong ngi, ma la bun snem bha i la don ha jingsnai jingshitom. Sa don ha katu ka jingpang dap shadem, sa hiaw jyrhoh. Te na kata ka daw, na ka liang ka ïing jong ngi, ngim poi mut, ngim poi pyrkhat ba kin ïoh mynta ka jingpang. Hynrei ha por ba nga leit shim dawai hapoh Robert Hospital, hynrei ka ai man kum ïa kata ka result ba ïoh mynta ka jingpang. Hynrei ta ka daw ngi shu lyngngoh, shu dap, shu lyngngoh na ka liang ka ïing sem jong ngi ba i peit jong ngi i long u briew ba shu shong ba tang ha ïing. Ym ju leit, ym ju shang sha ei. Bad ka jingmut, ka jingtharai ka jong nga, nga mut nga pyrkhat nga ba lada ka long sha kum kata ka jingpang ba ïoh peit. Hynrei ïoh ka bit lehse la ka jingleit jingwan ka jong nga. Teng teng ka jingleit jong nga kaba mynta kaba la dep ar taïew la taïew kaba ha shakhmat. Nga shait leit ban shna kali, ban phah shna kali shapoh Guwahati. Bad la dang leit sha Guwahati ka jingshna kali ka jong nga ruh, nga la ngeit ïa ka hukum kumba ka sorkar hi ka la batai. Ngi dei ban leit da kata ka discipline, ngi la deng la ka mask, ngi la pyndonkam ïa kata ka jinghikai ka sorkar. Ba nga leit da ki lajong na ïing hi, ba ka bam ka dih ruh nga rah na ïing hi. Ngam shym leit bam sha ki hotel ne sha ki dukan, sha kiwei pat. Hynrei ba na ka liang jong nga nga sngew lyngngoh haba nga ïoh mynta ka khubor ka jingpang na poh hospital. Ta na ka liang jong nga nga shu mutdur ba, nga shu mutdur ha ka mynsiem jong nga, nga ong lada dei hok ta jingpang jong i peit ba ïoh mynta jingpang, ngin la leh, i la shim test ïa ngi, Ha tu 9 tarik sngi ba ar nga la shu pyrkhat ong lada ka dei hok jingpang kum kata ka corona COVID-19 kaba i ong. Nga tharai ba kan paw ha ïing ka sem ka jong ngi. Ba ngi la leh test baroh i don ha ïing 11 ngut na ka ïing jong ngi. Hynrei khyllung barit don ba 5 snem, ba 7 snem, ba 8 snem, 10 snem, 11 snem ter ter. Bad kiaw ruh don. Hynrei kiaw ruh i la don sha ki 65 snem ei ei. Bad i lok jong nga ruh im da khlaiñ bha, i don ha kata ka met kaba tlot naduh ba shah poi na Bethany Hospital. Wat ngi la ïoh ïa ka report ka jong ngi. Hynrei na ka liang ka ïing ka sem ka jong ngi, na ka liang ka ïing ni para marjan marpa, hynrei ngi ïoh ïa kane tip baroh khoit katba ngi don. Na ka liang jong ngi 11 ngut, na ka liang ka ïing ka sem ni para marjan marpa baroh ngi total ki poi 42, 23 ngut. Te kata nga dap da jingsngewnguh haduh katta katta. Nga mutdur ba kane tharai ka lah ban bakla na ka hospital ne na ki jingtest napoh Robert Hospital napoh NEIGRIHMS. Hynrei ïa kata na ka liang jong nga u trai ïing nga sngew kumba ka jingktah ïa ka ïing ka sem bad ka jingktah na ka liang ka shnong ka thaw ka jong ngi, ngi la sngew kumba shah burom haduh katta katta. Hynrei mynta ngi la ïoh ka khubor kaba thikna kaba kumba la pynbna mynnin napoh Robert Hospital kumjuh hi. Na ka liang jong nga u trai ïing ngim shah ba kin ai khubor kaba lamler bad khubor kaba ym dei, kumba ka sorkar hi ka la pynbna hapoh YouTube, hapoh ki channel baroh ïa ki briew kiba pynmih thala ïa ki khubor, pynmih thala ïa ki jait jingkren kaba ym long, kin ngat hata kan don ka rur ka aiñ ban shah kem. Na ka liang jong nga, nga sngew ba ngi ruh ngi dei ban leh ïa kata. Lada ka Robert Hospital ka dei ban kitkhlieh ïa kane. Hynrei ma ngi ngim tip shaei ka ai test ne hangno ba ka ai test. Na ka liang ka ïing ka sem ka jong nga, nga sngew ba ngi hap donkam ban target ïa ka Robert Hospital. Namar balei? Namar tang mar shu ïarah ruh ba ka direct ka la suspect ong ba ine i para i la, i dei kum kata ka jingpang ba i don jingdap shadem. Tang ba ka la rah direct ruh ha kata ka ward, ka room ka jong ka jingsumar ïa kata ka jingpang coronavirus. Hynrei kum ngi ki trai ïing ngi sngewsih jur, ngi sngewsih kthang bad ngi sngewbadnam shisha ïa ka ïing ka sem ka jong nga bad ïa kum ka jinglong ryngiang ka jong nga. Namar bun hangne hapoh Ri Khasi, hangne hapoh Meghalaya, hangne hapoh Ri Bhoi ka jong ngi, ïa nga ki long bun bah ki briew ba ithuh suda. Bun ki la phone ki ong ba dei na nga. Bun kiba la kren pynbadnam ïa nga ba u dei uto u pisa kurim, u bniah trok uba wanrah ka jingpang ba na kata ka daw sabit u kthaw. Na ka liang jong nga, nga demand ba lada kam dei shisha, hynrei ïa ka Robert Hospital ngi hap leh kiei kiei ki jingdonkam ba na ka bynta ka jingkhlem raiñ jong ngi ka ïung ka sem, na kata ka bynta ka jingkhlem raiñ jong ngi ka shnong ka thaw. Bad ka dei ban kitkhlieh ka Robert Hospital kum i paieit kum i kthaw jong nga. Namar ba da long kumno kumno hap sumar haduh ban da jem. Ba ynda la jem, na ka liang ka ïing ka sem ka jong nga, na ka liang ma nga, nga nud ban ong ïa ka Robert Hospital lada ki la pynmih ïa ka khubor kaba lamler, ïa ka ktien kaba lamler, bad ïa ka report kaba ym dei, bad report kaba ym long, bad ïa ka bill ruh ngam lah ban siew. Ka jingsngew hi kaba nyngkong ka long ba ka dei tang na ka bynta ine i jingpang iba ine i kthaw jong ngi iba la mih ka khubor kaba ong ba i la ïoh ïa i jait jingpang. Te ngi ruh na ka liang along shi ïing shi sem hangne ïa sah para marjan te ngim da sngewtynnat than namar ba balei teng teng haba ki pynmih kino kino ki jait khubor kiba ngim sngewtynnat along ka pynthoh bria ïa ka ïing ka sem jong ngi bad ïa ka shnong ka thaw baroh. Te bad kawei ruh ba balei ba ka sorkar kam lah ban pyntreikam ïa kaba biang bad balei kim rah ïa ka machine kaba ki paidbah ki sngew ba ka dei ka machine kaba thikna ba ngin test ïa kato ka jait jingtest. Hynrei ka jingtest kato pat ka pynlong artatien. Ym dei tang ïa ngi mynta kine kiba la pynbna ba o ka la kam dei shuh kata ka jingpang. Ki la declare ba kam dei. Te hynrei kiba bun pat mynta ki la sngew artatien. Te ïano ngin shaniah mynta? Ngim don jingshaniah shuh. Te kawei pat kaba ki la pynlong shong syier ïa ngi. ha ïing, wat tang ban mih shabar ym long shuh. Te ngi ruh ngi hap sngap ïa kita ki adong ha shnong ha thaw, ngi hap ban shong, ngi hap ban ïoh. Te na ka liang jong ngi hangne, te ngi kwah ban ong ba ka sorkar ka dei ban da leh thikna, ka dei ban da pyntreikam pura ïa kiei baroh ki jingdonkam hapoh hospital. Khnang ba kan ym long shuh, kan ym jia shuh kum kine ki jait jingjia. Te ngi ruh ngi kwah ban ong ïa kata namar ba ngi sngewkyndit halor ba kane ka jingpang. Haba ka wan khubor, ka wan khubor kum kane. Te ngi ruh ngim sngewtynnat. Te ngi tang ngi donkam ban kin da wad bniah, kin da tih bniah shuwa, shuwa ban pynmih kino kino ki jait khubor ki bym sngewïahap. Te na ka liang jong nga, nga ong ïa ka sorkar ba ka dei ban hap ban kitkhlieh na ka bynta ine i nongpang iba thiah hapoh Rowbutt Hospital. Namar ba balei kine ki jingpang baroh ki dei ki jingpang kiba along kiba pynïa, ym dei shuh ban ong ngim along ban ïa sniew shi along shi ïing shi sem bad ki paralok parajor baroh. Ka wan ka khubor ka bym sngewtynnat. Te na ka liang ngi ruh ngi ong ïa ka Rowbutt Hospital ba ka dei ban da pynbiang naduh ba sdang haduh mynta ka bam ka dih na ka bynta itu i nongpang bad na ka bynta itu i nongap hangtu ka dei ban peit, ka dei ban leh bha. Ngi sngew kyndit bad ngi sngew kylla ba haba ïadei bad kane ka jingpang haba ngi ïohsngew ha ka sngi 9 tarik bad 9 tarik man 2 baje kiba kin phah khubor ïa nga ba la don positive case hapoh shnong jong phi. Te halor jong kata to ngi na ka liang ka shnong ngi pdiang ïa kata namar ba ngi ngeit ïa kaei kaba ki doktor ki phah ïa ngi. Te halor jong kata ka sngi hi ryngkat bad ka komiti, ryngkat bad kane ka komiti COVID-19 ngi la leh shitom hi haban ïa ïaid ha man la ki dong surok ba ngin long shong khop ha ïing mo. Te halor jong kata ynda ngi la ïaid ïaid ki sngi, te ha tu ka sngi hi 9 tarik la test ïa kiba ha ïing baroh khoit kiba marjan mo, kiba long primary contact. Te la ïa test lut ha tu ka miet haduh 1 baje lada ngim bakla, ngi ki volunteer, ngi la volunteer hi baroh shi miet shi miet ryngkat bad ki doktor. Ki test. Ha ka sngi kaba ar sngi lai sngi ruh ki dang test. Te ha kata ka sngi kaba ïoh kat dang mih ki sngi haba ngi sngew ïa ka report ka long ba ita kiba ha ïing kiba ita i ïoh khamtam ba i la don ita i lok jong i ba la cross ïa ka 60 snem ka rta. Te i long negative. Te haduh ita ki sngi hi ngi na ka liang ka shnong ngi sngew phylla, ngi sngew pher hi kata. Hynrei kaei kaba ka health department ryngkat bad ka sorkar ki pynbna te ngi ïatreilang hi ba ki ong kumta. Te halor jong kata ngi dang ïaid ki sngi, dang ïaid ki sngi. Te ha ka mynne miet, 3 tarik mo, mynne miet khat. Mynne miet imat ha ka por 8 baje haba nga ïohi ka Ri Khasi News lyngba ka jingpynbna jong u director mo, Nungwar. Te ha katu haba nga sngew ïa kata ka kyntien kaba u Parad na Umsamlem um dei uba ïoh ine u khñiang jingpang COVID-19. Te halor jong kata ngi na ka liang ka shnong ngi da sngew ktah eh halor jong kata, halor jong kane ka jingpynbna ba haba nyngkong ki ong ba u don ïa ka positive case. Te mynta kumno kin ong ba u um dei uba ïoh jingpang halor jong une COVID-19. Te ngi na ka liang ka shnong hi, te ngi kwah ban kren, ngi kwah ban ong khamtam ïa ka hospital, khamtam ïa ka Rowbutt Hospital, ba kumno ka ai ïa kane ka khubor kaba khlem thikna ïa u briew uba dei u positive case kin pynbna khamtam ha ka shnong jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi District. Te ngi pynrem jur ruh ïa ka Rowbutt Hospital kaba khlem da wad bniah, khlem da tih bniah ba ka la shu pynbna khamtam haba ïadei bad une u khñiang jingpang. Bad kaei kaba ngi ruh na ka liang ka shnong ngi sngew halor jong kane ka jingpynbna haba ïadei bad kane ka ïoh jingpang. Te ym dei ong tang ba ngi shong ha ïing. Bad ki don ruh ki briew kiba long, la long ba ngin ong kumno, haba ïadei bad une u khñiang ki la long ki para marjan kiba khap shnong ki la tieng ïa ngi ban wan. La long ba i ñiewbeiñ haba ïadei bad une u khñiang jingpang. Hynrei ngi na ka liang ka shnong ngim sngewpher ïa kata, ngi ryngkat bad ki volunteer hi kiba don hangne ryngkat executive ngi ïatrei shitom hi ba ngin pynjop beit lada long kumno kumno. Hynrei kaba sngewsih eh ka long ba mynne miet ngi bna pat ba um dei. Te ngi pynrem jur sa shisien ïa ka Rowbutt Hospital bad ngi kyrpad bad ngi kyntu ruh ïa ka Rowbutt Hospital ba ka dei ban pynshai kham bha halor jong kane bad ka dei ban wan ban pynshai kham bha haba ïadei bad kane ka jingbakla jong ka, haba ïadei bad ban pynbna ïa une u jingpang haba ïadei bad une u jingpang khlam COVID-19. Te ngi kyntu ruh khamtam haba ïadei bad kane ka lockdown kaba ngi naduh sngi ba ar ngi la shu shong ha ïing. Te ban mih trei, ban mih ktah, ban leit sha lum ngim ïoh namar la ai ngi da ka order. Te kata kawei kaba shem jingeh ngi na ka liang ka shnong ruh. Te ngi la phah hi ka jingkyrpad halor jong ka bor district ba ngin ïarap lem haba ïadei bad ka bam ka dih haba kane ka lockdown. Hynrei haduh mynta ngim pat don ei ei ka jingïarap na ka liang ka sorkar haba ïadei bad kata ban ïarap khamtam ïa ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka shnong Umsyllem. Ym dei tang ïa shnong Umsyllem, baroh kine ki shnong kiba don haba ïadei kane ka containment zone mo. Ki shu ong ba ngi la shu shong beit ha ïing. Te ka dei kata kawei kaba shem jingeh, kaba la ïa ngi ka pynkthang eh ïa ngi kum ki nongshong shnong. Te nga kyrpad ruh khamtam ïa ka sorkar ba kan phai khmat lem kein ïa ngi, khamtam ha kine ki taïew kiba la dep kiba ki pynshong ïa ngi ha ka lockdown. Pyrkhat lem kaei kaba phi lah na ka bynta jong ngi ba phin ïarap. Ka jingkyrpad jong nga na ka liang shnong ka long kumta. Bad ngan kyntu ruh khamtam ïa ka hospital ne ïa ka health department, ïa ka sorkar ba shuwa ba kin pynbna ki dei ban long ban tih bniah shuwa, ba kan long kaei kaei ka lynti kaba ngin ïaid beit. Te mynta lada phi pynbna kumtu ïano ngin shaniah? Mynta lada ngin ïoh biang ha shnong jong ngi ruh, to hato ngin shaniah haba dei bad une u khñiang jingpang? Ka long pynartatien ïa ngi kum ki nongshong shnong ruh. Te dei halor jong kata nga shu kyntu ruh ïa ka sorkar ne ka health department shuwa ban kin pynbna halor jong une u khñiang, te sngewbha ban da wad bniah, ban da pynthikna ba u la dei. Te kata kan long kaba suk khamtam ïa ngi kum ki nongshong shnong ruh haba ngi treikam bad khamtam ïa ka sorkar. Te nga kyntu ruh khamtam ïa ka sorkar ba kan wan pynshai kham bha haba ïadei bad kane ka jingsah jingdum jong ngi haduh mynta haba ïadei bad une u khñiang jingpang. Te ngi ruh na ka liang ka shnong ngi shu kwah kyntu khamtam ba ha kiwei ki shnong ruh kan ym jia shuh kumne, ba ki dei ban long adkar shuwa, shuwa ba ngin pynmih ïa kino kino ki kot khubor. Te nga kyntu ruh ba kiwei ki shnong kin ym ngat shuh kein kumne. Lada kan jia shi jia sha kiwei ki shnong te ka mut kan jia hato ngin shaniah ïano? Te ka dei kata ka jingpynshaniah ka la duh. Te nga kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan da leh bha. Te nga kyrpad ruh ïa ka sorkar sa shisien ba kan ïarap, ba kan phai khmat lem sha ka shnong jong ngi haba ïadei bad kane ka lockdown ba mynta. To haba ïadei bad ki jingïarap, te nga ai khublei hi ïa u nongmihkhmat jong ngi u la ïarap hi kat la la i bor haduh sngi ba ngi la pynbna, nga ai khublei i u la ai hi kat la i bor ïa ita iba ïoh. Te nga ai khublei ruh khamtam ïa kine ki nongmihkhmat kiba dei na Nongpoh constituency, i MLA i Bah Melbourne Syiem mo, iba la wan hi da lade hangne shnong jong ngi, i la ai mynsiem khamtam ïa ngi ki volunteer, khamtam ïa ngi kum nongïalam shnong ba u kyntu ba ngin ïatrei shitom. Nga ai khublei shibun ruh ïa i Bah ba i la ai khamtam ïa ka synñiang haba ïadei ban pynshlur ïa ngi ba ngin trei. Kawei kaba kongsan eh kaba ha khmat duh ka dei ka jingjah burom. Katno ka jingjah burom ka shnong ka thaw ka jong ngi kaba la wan hap kum kane ka pud kaba bna lut bad kawei ka pyrthei. Bad ki longïing ki longsem jong kito ruh katno ki la jynjar ba plie Kynrad ban shah test lut baroh shi ïing shi sem baroh shi compound hangto. Bad ngi ki para marjan marpa ha kane ka shnong ka thaw ruh ngi la shah set long lut haduh ba ngim long shuh tang ban mih habar ruh. Ban ïasum ïasait ym long shuh, ban leit sha shnor ym long shuh, ban thied bam thied dih ruh ngim ïoh shuh. Mynta katno ngi sngew jynjar, ngi la shah set long ha la ki ïing ki ïing da kaba khlem poi kynmaw. Shi khlip ka khmat shu wan kynsan kata ka jingong ïa ngi ba ngi dei ban khang noh namar ba ka dei kata ka jingpang. Katba ynda mynta pat ym shym dei kata ka jingpang. Te halor kine kyndon ba ym shym dei kane ka jingpang mynta katne ngi la jynjar kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ngi kwah ba ngin pynkheiñ noh shisha ïa kata ka hospital Robert kaba la pynbud nam khamtam ïa i paieit i bym shym don kata ka jingpang. Bad nangne shakhmat bym ju dei ruh ban pynmlien ïa kita ki jingpyn, pynshisha ïa ka jingpang haba ym pat lap ïa kaba shisha. Namar ki ngi ki nongshong shnong shong thaw katno ngi la jynjar. Ha ka leit ha ka wan, ha ka bam ha ka dih, ha ka thiah ha ka dem. Khamtam kine kiba rit khun ba plie Kynrad katno kim ïoh shuh, pat tang ban isum da isait ruh ngim ïoh shuh ban mih na la ka ïing ka sem. Ngi la shah set long ha la ki ïing ka sem. Kum ngi ki longkmie te ngim sngewtynnat ban long kumne. Ngi kwah ba phi pynpaw ïa kaei kaei, pynpaw halor ka jingshisha. Phin shu pynpaw khlem pat dei kaba shisha katno ngi jah burom. Ka shnong ruh ka jah burom. Ki nongleit ki nongwan ruh ki tieng lut ïa ngi. Mynta wat tang ba ngin ïa shim dawai ruh ngim ïoh shuh ban leit sharum shaneng namar wat tang ka kali ruh kam kit shuh ïa ngi ka tieng. Mynta ngi don hapdeng ka jingpang jingshitom ruh ngi la shu shah ban tang ban ïa dawai ruh ngim ïoh shuh namar balei. Ki kali ruh ki la tieng, ki doktor ruh ki la tieng. ban mih tang habar ruh ïa ngi ym ai lad shuh. Kata hi kaba kongsan ïa ngi ki briew ki nongshong shnong kane ka shnong. Katno ngi la im kyrdiat ma ngi ki longkmie na ka bynta jong ki khun ki kti, na ka bynta ka jingpang ka jingshitom. Ym dei tang itu i paid ba la ïoh corona kiba shu pynbud nam khlem dei, hynrei ma ngi ki nongshong shnong ruh ngi don kiba pang kiba shitom, ngim shym la ïoh shuh ban leit shim ïa ka dawai ka dashin lyngba kane ka jingkhang ïa ngi baroh kawei ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ngi la sngewkyndit bad ha kaba ïadei bad ka test kaba la leh test ïa kita kiba ha ïing ha sem, ki para marjan marpa, ngi la ïoh ïa kata ka report ba kim dei, kim don jingpynpaw ei ei ka kñia jingpang ha ka ïing ka sem jong ki lane ha kita kiba ïa don jingïadei ba kham jan bad i. Te ngi ïai ap ïa kata bad la buh kata ka lockdown ïa ngi shi taïew mynta. Ngi ïai ap ïa kata, ngi la shah shitom, ngi la shah ïa ki jingeh baroh kiba ngi lap mo ha ka jingim jong ngi, kaba ngi hap ban sah ha la ki ïing ki ïing ki sem, bym biang ka bam ka dih, bym biang ka kaei kaei mo. Te ngi la shah shitom ïa kita kiei kiei. Pynban mynta pat ne la ïoh ka report ba ne miet ba ita i paid ba la ïoh ïa kane ka jingpang i khlem don. Te ha kawei ka liang ngi sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u la pyllait ïa ngi na kine kiei kiei baroh. Hynrei ngi sngew ban pynrem jur pat de ïa kito kiba ki ai kane ka report kaba khlem sngew shong nongrim, khlem dei hok. Bad ngi sngew ngi lehraiñ ïa ka shnong ka thaw la jong, ngi sngew lehraiñ ïa katu ka ïing ka sem, ngi sngew lehraiñ ruh ïa ka district jong ngi baroh kawei.